da ka jingyo lum jing tip ka bambenya na katanan excise na samat ringkat ke jing pathan commissioner katanan excise ka sarkar meghalaya katanan excise na ribhoy kalalit ban khenra ya ka we ka jaka shna kyat bian ha shillong bypass ban layo ban kurup shibun kitiar gitar ki bapanan kam ha ka bashna kyat bian kani ka jinglet khenra ka dei ha ka siublei ha ka por shibaji shiteng mensngi ha ka ba katanan excise kalalit ban khenra ki artli ki jaka kata ka we ha industrial area ha umniam bat ka we pat ha ka surak shillong bypass ka ba kilayo ban kurup pisa kitiar gitar ni ki kor ki bor ha shillong bypass bat ha industrial area ha umniam pan kim shimla lap kani ka jinglet khenra katanan excise ya kite ki jaka bala subashna kyat bian harib hoy kadai ru da ka jinget lang katanan excise na Assam ban na Meghalaya kabadai hadien ka jingyo ban ya ka we ka terang kabadan yau number AS11 AC 9144 hakana para ba katanan excise kalayo ban kurup shibun ki kyat bian balakit da katay ka terang Hakasi ulay manakani ka arterik kuma kapor suggesting aduna mayo kajimta na I commissioner excise juni na Shillong ba kadang jing pentip na yang nanti Assam excise ba kiko ini ban le ya kan joint operation de marmari na kalian juni kum ka district excise office ina hai ki offices juni ban hiar shakni juga bagi asal excise ki umba ki don atli ki jaka ki bagi long suspicious badon ka illegal bottling unit te hapring ji terang jung ka megle excise pada Assam excise ni raid atli ki jaka ha tusi ko ye po umyam industrial complex ka ba kan lap area jadi kata bde ni let se chawai ki jaka beran ham tu hajan katuka bandit Shillong bypass lat roi tu hang tu aja ni tegaran ko ka location ke balong suspicious jadi mengina pentip ya polis ka yang PS dari jingkelang ke yang PS ni dalam aban siam yang tak kerja buat hapo kata kajian ke ba Shillong shna mula ni yo ni nala aban siam bun ki tiar ki bedai berkejing shna bi anya ka kia kidon ki blending tanks kidon ki storage tanks nangka kidon ki cutting machines ki production line ki bla penbiang ba nangka ini yo ya ka flavoring but coloring agent hadin balawat tikna sekarang ilap ki hologram jong bot jong atli ki state ke bot jong Assam ban Meghalaya ki counterfeit holograms kimde ki risha nota kidon kini ki finished goods ki ba ladep snack ke kiat ke bade nam tabor atli ki state Assam ban Meghalaya kum ke OC Blue RS bat kini ka number 1 luxury mulu mana I boycott kumba at pusan bilori kita ki finished goods mo ke niyor ki excise labels jong boro atli ki state jong kini ki brands ba kini ki beauty shna bi hanoror kata niyor ki bilor betali kidon ki cartons ki ba lapun kre lupa ban tek ya ki bilor na ladep bottle li kiat antang iyo ini ki jingtap ki caps kita gidi tiar ki akum ke department ni layo apan si sa tu kecaka tengila persang banwa nomor bah kapot bengi kondak ya red umdan badan syu kata kecaka dan kalian jong ke tim jong I kala persang banwa ya ka identity jong ki try jong kata kecaka ila kendu idang wasno jong ka snong nong sedia nang ta ngayo jingtip ba don we ba beri try jong tu kecaka dia bade bagi kam na kalian jong ke department indang ya cakmat ban investigate ban mat dia ke sisa jong di kam tak adu bengin dalap ya kita jong kata kecaka ban ni aban file ya ka criminal case ha ko jong district and session judge no po